Kajing play na kita baar jung kisiem kalenong baar kedekhat kebeningkong Henryo hadu bakat sal. Habau turai ula jan benshimno e uleja shabneng dak erlang tari. Uleja bar ulesha kilami na Gilgal. Kila poi ha Jericho bar uleja ula ong ha uleja to sa no ahni nga kerpat ipi nomor turai ula pha e nga syak ka Jordan. Henry la ong kumbau trai im bat kumba phi im nganau mino ip kum cha kele le lang baro arngot san phongun na kan hun kinang itu lo paru kele le bat kila yeng kham paji naki kan ba kini arngot kieng harut ka Jordan tiu leja la shem yala ka barandi bat ula kli ka nang taula tiet ya ka balapan klat ar liang ya ka adu bakini arngot kindayai lengba Sesiliang wa halor ka kendeu ka barkhyang. Naigla jam sesiliang belijau loong hawalisya topan ngan le ayu na kabanta jung pi shua ba enchim no yanga na pi bar ulisya lo jubam kerpat ipi ai bangan yo pateng arsya na kamensim jung pi tu loong pilapani ke ba e la kum taru la da piliyo yanga katwa dangra no yanga na pi te kan long kumba pi kwa Henry lada pimyo iya nga tekan amlong kumta kan bagi dengan yai pada keran artan ha kami kawai ka kaliding bat ki kulai ding kila penekla di kini armut baru leja ula kiu shabneng da ka erlang thari wali shauli i ya kata ka bola perta ko pa jonga phigi kali thama ke Israel bat kinong shong kulai jongka bat yu isu ya kum tau la shim yala ki chang phong bor la tar ki arling khot nang tau la shim ya ka baranti walija wala hab no na bor la phai bor la yang harut ka wa Jordan nang tau la shim ya ka ta ka baranti walija ka bala hab no na bor la tiet ya ka ong artan ai prai blai jong walija tien tau la tiet ya ka la pen khlad ar liang ya ka bor ulesha ula jam sha chiliang Kektien jong utrai Sam balai puai ai bakadano jong pi kan long ka beslur pi baro ki bakarman utrai kanu ka kraw ka jing bahau utrai ka ba mela tingkai ki to ki bating burom yami ka ba me pan pau ki to ki besania hame hakmat ki khon ban riu ai bakadano jong pi kan long ka beslur pi baro ki bakarman ha utrai me penri eki haki jakari ba me don ringkan kabalait naga jinges lagi brio mesumar khop iki hapo kayeng jan chumi jengai nagi tilit yamai ai bakadono chumpi kan long kabashlur pi baro ki bakarman hautrai to e jautrai pi kiru kho jong ubaro utrai usumar ki bangen Henry utrai penihar keput purai uta ubale sarong ai bakadono chumpi kan long kabashlur pi baro ki ba karmen hautrai Kajing plena gospel bakot kat kum Matthews kalnong ban riu war khot ka ban kong du ban riu kan riu du bakhat pra Jisu laong halaki sunran tu sumar banom le iki kam hok jumpi khamat ki briu Bandub ya i daki namar lada kalong kumta pinom yo shu ya kabay nong na kupa jumpi uba habeneng kumta haba pi ais na yano wada put turai kamat jumpi kumbale ki arsa bagi sinagog bat ki surok ba banandub yaro eki daki brio shisang ong hapi kilayo yala kabay nong Henry haba pi ais na
wat ai baka keti kadiang kantip ya ka baka keti kamon jong pi kale kanang bakata ka jing ai sin ai jong pi kan long ha ka bari baru kupa jong pi bayu i ha ka bari unsi kaliang ya pi pada aba pi duai wat long kom ki arsam namar ki e ban yeng mat duai ha ki snakong bat ki dong jong ki surong ban job yo i ki da ki brio shisang ong api kiyo yala ka bainong pi pan aba pi duai to rong hala ka kamra bat tokhang ya ka jingkhang bat duai ha kupa jong pi ubadon ha ka bari baru kupa jong pi bayu i ha ka bari unsi kaliang ya pi pada aba pisha jen in wale sngsi kum ki arsam namar ki penran nyala ka khamat ka khmut bakin do pau sha jen in hagi brio shisha ngong api kilayo yala ka bainong pi pan aba pisha jen in tosle ongkniang yala ka khle batop ta yala ka khmat baki wei pat kinomi i ba pisha jen in lai no kupa jong pi badon ha ka bari baru kupa jong pi bayo i hakabari un ai bainong ye pi. The gospel jong utrai.